Ka MLA NPP na sutengah saipung konstituensi kong Santa Marishalla haka sauterik naitung arhajar arpusau kalau ong ba kalong ka ba Shitom ban Pynkynriah ya ki Ktem BSF na ki Jaka badon Khappud East Jantia Hills watla ki don ki jingdawa na ki kenhun paper kalau ong ba enamla le ya ki bri ki ba khayitu shini ha ki Jaka Khappud watla kalong persha he ki kendon an Kani ka jubab na kate ka MLA kalong halor ka jingkeli na kilat patay Khubor babun sin kimi ki jingya tengku hapadeng ki shipai BSF bat kinosong shnong Khappud bat poi shaka jingya kenat kumbalaja nakapor shakapor. From the central government yung ba kade ka safety issue jong ki Peit ba. So kata ka protocol jong ka central government. Tingil usar deputy siya mula keren ngaron ada keren tang baki ong ladang ibang ya kata ko get taga ka safety jong Peit ba jong kata ko lepe so ko beru ka yat pu iem la yat ini smuggling of so many things, so that is why that gate is there. Otherwise to obviously want safety ya Peit ba jong ni ma ba kim I mean there will not be issues between Bangladesh and India te tak no I mean we cannot nimla ara because nila dep keren bonse kani ka protocol jong ka BSF jong ka department kan bonsin niki nila somon yo to commander ro sin la ong yo ba mi pide ban pet ya ki local ba ki der kamta mi kin thai lir ban haras ki ngala yo snyo al ki ki ba shong sto ki la ong ba ki haras ki pha hiari ki thai ro tang bila de kran chisen yo udisiru ula kran manchwa udisi manchwa te lakot yu uang ba kam der ban long shu khmat kum to. We have taken initiative. Let us see about how kan salong kum no lasa. Ada don complain shu tengi ban singi hab ya lech dalingin sa ya kran.